Parari Beiñ haus nem ka pras palai pesan waves panjung kari England wong sapang ka jinglong ki kun ka periuhan nyotram lada babaro kisim khasi kelaya so lang ha ka ne jingele kabala long keleng keri khasi kabala sedang na jing penyap hanong klau kan cindala long ka ba ye ke rilum khasi ban chop persha kane ka long ka jing pen kermau ba mangi ki ba im hagan ka pateng ka ba mynta indai ban long ki ba yatli hagan no gono ka kam nang ba ki wei ki nam yo ka do ti shu yangi o mi long ki ba chai ban riu barang ret pat andrei ladang yatli kan am don ka no gono ka ching yangi kane ka ching pang ka ba don ha ka bariu nyutrat mindai ban pendu pendam sisendan ya kane ka jinglong bom ya don jingiatylli haga imlang salang kan long kecing ran ya ke pateng ke banwan lada mangi nimdon kecing ya tuli mynta kumbang itu semua haduh mynta kiong kiwei bat kecai unril ba mangi ki kun kabri nyutrat ngim judon kecing ya tuli kecing sisa kelong ba mangi ki kun kabri nyutrat nilong ki breu ki baklan ba waslor haduh kata-kata namar ki nong wei gila itu ile bor tuni ladang yatli anum dan mano malak ki ya kacai bendrio kebakat du ka kubor dalam ladang yatli yang saca ngai sin kasi nagani kaslat ka purte bat kan susah setang cing itu kana pateng hagiwei pat kacai bendrio kublai shibu na uparari pait chuki bar